Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Supercare Hospital Shillong ka lah ban dei ka hospital shimet kaba nyngkong ha kane ka nongbah kaba lah ban pynkoit ïa ki nongpang kiba pei thliew ha u klong snam. Namar ha kine ki sngi ba la dep, u Doktor Synrang Batngen Warjri, uba sumar ha katei ka hospital, u la ïoh ban pynkoit ïa kawei ka khynnah kaba 14 snem ka rta, kaba na Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Haba ïakren bad u Doktor Warjri, u la ïathuh ba kane ka khynnah ka la don ka jingpei thliew ha u klong snam naduh dang kha, bad katba ka dang heh, ka thliew jong u klong snam ruh ka dang heh lang. Kumta ha ka 2 tarik u Naitung 2020, ma u ryngkat ki nongtrei katei ka hospital u la ïoh ban pynkoit ïa kane ka khynnah da kaba thep da u wayar uba rit na ki bynta jong ki thied snam jong ka kjat, ban pynpoi haduh u klong snam ban pyndap ïa ka thliew kaba la pei. Itu i khynnah i dei na Mawkyrwat. I 14 snem i dei na Mawkyrwat. And katu ka operation i leh ha ka 2 tarik mynta u bnai. Te ini i khyllung i naduh ba dang kha i don ka thliew, i don ka thliew ha u klong snam jong i. Te katu ka thliew katba nang heh, katu ka thliew ka la nang heh. Te ka dei ka jingpang kaba la don naduh ba pun hi ke. Te ïa katu ym don dawai hi. Te kat nang heh nang heh ki nang heh, then lada ki ïeh beit kumtu te ki shitom, ki shitom bha. Te katu khynnah ruh ka wan la sdang ïoh jingshitom hi. Te hynrei mynta pat de ngi la lah ban pyndam ïa katu ka thliew da katu ka device te ka la ïarap bha kein. And ka la long doh long snam beit hangtu, ka la long permanently kein, ka la neh beit baroh shi jingim. Te kam donkam shuh ban leh, i la long normal beit tu ha. Ha por ba phi pyndap ïa ka thliew, phi ong phi shu puit ne ha rukom phi? Em, kam dei ka jingpuit mo, kane ka thliew ki don ar rukom ba ngin pyndam ïa ka thliew. Kaba nyngkong ka dei ban shu puit. Ka dei ka open heart surgery ba ngi ong. Ïa katu ngi hap ban buh ha general anesthesia, ngin hap ban puit, ngi hap ban plie ka shiteng, and ki plie shapoh, and ki shu suh beit. Te katu ka operation ka dei kaba heh, it's a major operation. And ki kham bun ki complications ki related kein. Te kane kaba leh ma nga pat de ka dei kaba ngi thep da i wayar iba rit. Te ngi rung ïa i wayar bad uwei u catheter, u rung na i na kjat nangne na groin, i rung ha iwei i thied snam. Utu u thied snam u ïaid lyngba bad utu u thied snam, u poi haduh u klong snam. Te lyngba itu i wayar pat de ngi sa thep ïa itu i device kein. Katu ka ïoh. Te ngi shu pynshong beit hangtu, da la shong ngi weng noh itu wayar bad u catheter. Te ka shu don tang iwei i scar iba rit ha groin, kata kaba heh kat itu i catheter hi. Itu iba rit kat u khulom bym don hi. Phi pynrung na kjat ïa kata ka ban poi hata. Ïa, oh, na kjat, te u ïaid ter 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 ter, u poi haduh u klong snam. Phi ïaid ba ki thied snam? Thied snam, hooid, ïaid thied snam. Ka heh doktor ka jinglut ban operation kumne? Kine ka ham, ïa mynta kine ki tiar hi ki namar ki wan nabar. Te ka poi kumto 1 lak. 1 lak eh kein, itu i tiar, 1 lak, 1 lak shiteng ka tiar ka poi. Te ba ka bai sah ba ïu ta hi, kam rem than namar ba ki patient kim donkam ban sah ruh. Kin da wan kum mynta ka sngi. Ngi leh operation mynta ka sngi. And then lashai mynstep la leit. Te kum ki sah beit shi miet. Te kam jingbai sah ba eh kam lut than hi, ka shu lut tang ka tiar hi kein. Te da phi puit beit ïa u briew ban. Hooid. Ka long kano, kham bun ka jinglut? Ka jinglut ban puit, ka poi hi kumta hi, ha ki, ka kham duna, ïa 60,000, 80,000 eh. Ka shong phi leh ha eh kein, phi leh ha ki government institute te ka kham duna. Ba long kitu ki institute kaba lah ban leh operation ïa katu ka dei tang ha NEIGRIHMS. Te phi da leh ha private pat te pat don hi ban leh, ban lah ban leh. Te ka open heart surgery hi ka shu long ba phin da kheiñ bad ka bai sah, ka bai ïu pat ka la poi lang shajuh hi. Namar katu pat phi hap ban sah hospital at least 7, 10 days. 10 sngi te phi hap don hospital. Te bad ka bai lut jong katu pat te ka la poi shajuh hi. Ba ka kham shngaiñ kane ba phi leh ma phi? Ka kham shngaiñ, ka kham long ka. Mynta ki por hi, ïa ki thliew kiba dang ngi dang lah ban leh da kane ka operation kaba rit ka kum kaba ngi leh ma ngi, te ngi pyrshang beit shuwa da kane. Ki don pat de ki jait kiba la heh pat ka thliew. Te ïa kitu pat ngim lah shuh ban shu leh da kitu ki device kein. Te ngi hap ban phah da katu ka open heart surgery kein. Te kitu bym banse. Hynrei ka first option ka dei beit ban buh da ini i device. Ong mynshuwa phi la don teng ba phi. Oh, hooid, hooid, hooid. Namar ba nga la ju leh hapoh NEIGRIHMS mynshuwa ne ïa kane. Te ha shuwa ïa kane nga leh ha NEIGRIHMS. Ngi ju leh beit bun sien ngi ki bun ha ki case ki hapoh NEIGRIHMS. Hynrei shabar na ka NEIGRIHMS pat de, ha Shillong hi ka dei ka sien ba nyngkong ba ngi leh ha ki private hospital. Kane, hooid, kane ka jingpang ka bun bha shane shapoh ri jong ngi kan. Phin shem ba ngi dang ïaleh ka study ha katu ka snem ruh ngi lap ba kine ki jait jingpang kiba ki briew ki wan da ki thliew ha ki klong snam. Ki bun bha ha ka ri jong ngi. Nga peit hapoh, nga peit kine ki khyllung hapoh Children's Hospital lane hapoh Robert Hospital lane ha ki Nazareth ha ïa ruh. Ki bun bha ma ki ha por ba ki kha ki don ki thliew. Te ki don na ki kiba dam noh katu ka thliew. Kat na kiba dang heh ka la dam lade noh, ka dap doh lade noh. Hynrei ki don pat na ki ki bym dap doh, ki sahkut sah. Te ïa kita kiba sahkut ngi hap ban thep da ka device. Tang ka ban compare bad sha dkhar eh te ka kham bun bha shane. Maybe it's related, ka dei, ka lah ban dei na ka lyer, namar ba ngi long high altitude phi. Ka long ka oxygen concentration jong ngi ka kham duna. Te ka chance ba ngin ïoh kine ki thliew ki kham bun. Ka don ka genetic, ïa ruh, ka daw ruh, ka long kumta. Dei na ka kmie no kong. Lah ban dei na ka kmie. Ki don ki jingpang ka pynlong ba ïa kine ki khyllung kan don ka high chance ba kin don kum kine ki thliew. Kum ka nuksa ngan ai phi lada ka kmie ka age jong ka, ka por ba ka pun ïa ki khyllung, ka long lada ka age ka rta jong i ka la heh bha ne, palat ïa ka 35, ka la poi ki 40 eh. Then ka risk ban ïoh ïa ine i thliew ha utu u khyllung, lane ita i khyllung ka kham bun. Te ka da la kham heh ki long kumta, then ki don ki syndromes, kumne ïa ki Down syndrome, kita kiba, ka chance ba kin don kita ki jingpang ki bun kan. Kaba long ba donkam ïa te ka dei ka rta jong i kmie kan. Kiba kham lada ki ïoh khun kha kitu kiba dang biang ka rta, shuwa ïa ka 35 snem. 30, 35, te ki dang long ka risk ka dang duna. Te nalor ine i khynnah na ba 4 snem phi ong mo? Namar. Hooid, hooid. Ki dang don biang ki nongpang kiba phin hap operation? Hooid, ki don hi kaba hangne ha ka ri jong ngi ka long ba ka ban batai ïa ki ïa ka jingdonkam kan. Ba jynjar bha ki bun bha kiba namar ba kane ka jait jingpang ka long ba ka la don naduh dang kha ne, kim don ka jingshitom ruh kim don te ka ki im beit kumto, kim sngewthuh ba ki don ka jingpang. Hynrei lashai da la dap ki 30 snem, 40 snem, kin sa sdang ïoh ka jingshitom. Hynrei da la poi kata ka rta haduh ba ki la don ka jingshitom, ban operate la jynjar. Mut hapoh katno snem donkam ban dang lah ban operate? Ïa kine ngi usually ngi leh hapoh ka 14, 15 snem hi. Ngi ïaleh hi ban ïoh shuwa dang kloi kan. Dang khyllung khyllung. Namar ba da la sdang ban ïoh jingshitom, ka utu u klong snam u la sdang ban heh, u la sdang ban tlot. Te ka la jynjar ba ngin pynkoit biang pat ïa kite. Ban thep ïa katu ka tiar ruh la jynjar. Ki la don bun em ki nongpang ne, kiba rangbah, kiba ïoh ïa une jingpang. Oh. Kiba, oh, ki duh ne, kiba im, ki bym lah shuh ban sumar. Oh, ki bun bha kan, ki bun bha, ki bun bha. Ki bun ki daw mo, ki bun ba kim lah ban, ki don ïa kane ka jingpang, ki im beit bad kane ka jingpang. And then ki shu dih dawai, hynrei ki dawai ki shu ïarap, hynrei ultimately kim sa poi beit ha ka jingshitom te. Hynrei kim lah ban sumar ki bun ki daw. Ki bun, kaba nyngkong eh ba nga shem ha ka ri jong ngi ka dei ba kim lah ban siew kein ïa kata. Kim don ka bor ban siew ïa kata. Dan kaba ar ka long ba ki bun ruh kiba tieng. Ban ong ban buh tiar hapoh u klong snam ki tieng, ki dang don ka jingsyier, ki dang tieng. Te ki dang bun phi ki patient education ki dang donkam bha ban ïoh kein, ïathuh sha ki briew. Ban buh tiar ban don jingmai. Ki, just see, every surgery ka man ka surgery ka don hi la ka jong ka jingrisk ne. Ki don hi ba ki risk. Hynrei kita ki risk ki long kiba duna bha. Ban compare bad ka risk ba phin develop side effects na katu ka thliew. Ka la duna bha kein ka side effects na ka surgery. Ka bha ba phi leh ka surgery ban ïa ba ïeh. La phi ïeh katu ka jingjynjar kan shitom bha te, la poi ki 40 snem, 50 snem. Kim lah tang marne mynsiem ban ïaid, kim long ki shu at ki kjat ki dap ka shadem. Ki jynjar bha. Te ha NEIGRIHMS ki kumne sorkar ka don em ka jingïarap na ka sorkar ba poi ki jingïarap? Hooid, ka don, ka don ka sorkar ka don kitu ki RBSK scheme kitu. Ngan, kiba ki ai jingïarap kein ïa ki briew. Te ha NEIGRIHMS ki long eligible ïa katu ka scheme. Ki ïarap baroh ba operation bad ki bai dawai ne ïarap kumno katu ka scheme? Ka bai, ïa, ka bai dawai bad ka bai operation ka la cover lang hi. Ki bai dawai kim da lut than hi, ki tang khyndiat. Kaba bun eh ka dei napoh ka operation hi. Shu bun mynta namar phi ong ha hospital sorkar ka poi 60 hajar. Hooid, hooid. Da ïoh namar kane ka scheme sorkar katno hap lut? Bun baroh la cover hi ka scheme sorkar. Ka la cover, ka la cover. Usually ka RBSK ka ban la da ki mix lang ka RBSK bad ka MHIS ne ka la cover la biang bha. Maybe kin hap ban siew tang 10 hajar eh tai. Ka mut ka la ai, ka mut ka la. La ïoh jingïarap bha. Ïarap bha. Oh, ya. Hangne Shillong phi ong tang ha Supercare mo ba? Ala. Mynta hooid, hooid. Mynta te dang shu ïa sdang tang ha Supercare. Hawei tam pat don hi. Te mynshuwa phi doktor phi pass na ei, phi pule na ei, haduh phi lah ban leh? Nga pass na Rajasthan, ïa ka medicine. Hooid. And then nga pass ïa kane ka cardiology pat te napoh NEIGRIHMS. Te mynta phi la trei hapoh Supercare? Mynta nga trei ha Supercare, hooid. Mynta nga join last year, trei Supercare. Te ka mut kaei ka jingkyntu ka jong phi ïa ki paidbah? Ka jingkyntu, hooid, ka jingkyntu ka jong nga ka long kumne, nga ïohi ba ki briew shane ki dang tieng bha, ki dang tieng bha, ki dang syier mynsiem bha ban shah, ban operate ïa kine ki jait operation. Hynrei nga ong ïa phi ba kine ki operation ki long safe bha. Kawei, kaba ar ka long ba phim long ba phin ïaid ka jingim jong phi ha kane ka jingshitom te namar ba ynda la poi ki 40 snem kin jynjar bha. Hynrei ynda la poi kata ka por phin da kwah ba ki doktor kin operate ïa phi ruh, ki bun ki doktor kin ym treh shuh namar ba ka la long risky palat ha kata la poi kata ka stage. Te ka daw ki dei ban leit sha ki doktor ha ka por ba ka dei ka por ba ki la ong ki ban buh tiar, ki dei ban buh. Te ha ki por ki bym 14 snem, 15 snem, 16 snem, ki la dei ban buh noh. Khnang ba kan lait kata ka jingjynjar hadien. Na ka liang ïa ka pisa ka phi lah te ki buh, ki don ki bym lah kumtu. Te ngi shu ïarap, ngi ong ïa ki ba ka don beit ka scheme na ka government, ka government ka ai ka scheme, ka MHIS ruh ka cover, ka RBSK ruh ka cover. Te ki dei ban, ki shu wad jingtip hangne hangtai ki la lap hi. Te ka scheme ba ïoh sorkar ruh, sorkar private ruh ki ïoh. Ïa ka private kane ka RBSK namar ba ngi dang shu sdang hangne ha Supercare phi, te ngim pat ïa ïoh coordinate bad ka state government ba kin ïa ïoh lang ïa kata ka scheme, te ngin hap ban ngin ïa work out ïa kata ka scheme khnang ba ki briew nangne ruh ki ïoh ban leh hangne kan. Because as it is mynta ki leit sha NEIGRIHMS and then ki phah shabar, ka RBSK ka phah shabar hi kitu ruh. Te lada ngi ïa kren bad ka government ngin ïa pynbeit ba, you know, ngi lah ban use ïa katu ka scheme and then they can do, ki lah ban leh ka operation hangne hapoh Supercare ruh.